พอเราไปอีกบริวารสิชินกับประเดี๋ยวสบายพีชากระทุกกับทำไมจงกับสตรีทด็อกมันตากับกินตีงินยาเกรนขินเดียดฮัลโหลก็ออเปอเรชั่นซินดูร์กับบุญนพีพิลาติบบัดพิลายอสเงาเฮนรี่ชัวบิงินปอยชะตาตุงินเป็ดชัวขินเดียดยากันนี่กระดูร์ขีHaka arpo arterik uyayong arhajar arposan. Kaladon kejing syak thombor hapahalgam hajamu bat Kashmir hakabaki Lehnoh bala Kyrshan takari Pakistan. Kila lej ban thombor ya kashnong kila kili ya kibriu shaphang kanyam ke jongki bat kila penyap hado arpo Henry ungut. Kum kajubab markeliang kari India kala sedang taka operation sendur pan penjot thiau ya kitem jogi Lehnoh ibadon keti hakani kejing thombor. Kejubab jong kari India kalong kabala lek nang pataba klem jing bakla pataba kongsan ha nakabenta kari klem don kam banjam shashiliang ka khaput lani line of control kisipai kari India kila ther hapanda prahi phum ki jingdon jing em jong ki Lehnoh baro ka operation sendur kalong tang ke jing pin isha ka Pakistan ya ka bor jong kisipai berkumju ru jong kari hi baro kawe. Kini cooperation kalala at penduk pendam ya kejing berngem bersit daki Lehnoh kala pelat na kejing lek don borjong ke Pakistan pada kabakam Aili na Aila Shuh ya kikam Lehnoh. Cooperation sendur kalong kejing kala kabakraw halor kerukom trekam jong ke India penyelek persya ya kikam Lehnoh bat kerukom ajing yada hakari kebawan raru ya kerukom trekam kebatemai hakane Kathan. Te shwa binya keren kambanya halor ka operation sendur sha bangan pitu epi ya kinokshin benta menta ka kinti nikong ning shap idon ya I lieutenant colonel retired iba Martin Kongmen ni pedang subharu ya iba Rudy Warji iba dai I former ambassador tiga jingkeli ke benikong ke jonga ke de ya pi colonel kumplai I nak tu ka video mantan arpun ringut kita ki nong di jingok kai perthai play I kaja ayu hapo arpo arterik uyayong kemut kata ka jing siap pathar ka bam kai Shuh haba ngitip ba kibriu ki hablech ki jaka ki ba khamlong kam da singan hadu kata beling mi I wakidon kita ki nong pahara beling mi I wakidon kata ka security kejing sengo kajonga ngasngo ba don kata kejing tuko khendiat nakaliang keyboard penyat kepada ke bapi aku bapi ba kinang junga patai balik dek kai sa Kashmir ki pai sa to ke jaka ndai kempai perkan bagi ki Lehnoh kin tora to ke porban kliya ki dekan yam mayu ki le umno pensisa umno banda kimla ban pensisa le de ba kim de ki kisim na ke jing im jong ki kam tam yisra te kum ka ster badan ke jing yakhi ki Lehnoh e barabol ra ki snem la de bandan ki nong pahara ya kata ni menjot sha ti mat ka la ban de ke jing don ke jing thut e klembo e tu ki nong ya pahara baru dia kayak gitu semua Jofi don kata kajing tut khublai sibon pa aran snat banyak ane kalat banyak kadan kumne banyak syai kam tam le tien khasik nang baki bobon na pedeng na shukwa shaban poi shaban jubab ya ka jikili jung phi na shukwa ban ya tho ba iwei na kitu ki balaj ka to ka ri idei kha susi cm bade na po shlong ro ka experience jung I kumno kaja kumno ilaj im bauta u kadena to photographer ilaj perlok jung I ban Delhi kumno to photographer yarap yaki ti ka bosnat ba ka interview wi ai mai ba lamba ka wi ka channel kumno ba ilaj im ti kadega jing shisha ba utau bara bat kasuloi mo pe khot terrorism ukli utau photographer jongki omele kanyam yu tie uang kanyam muslim
ti ukeli mela ban recite ya kawai ka benta jong ka Quran tu la ban le kata tu pelat im no kata pelat im no u te nang tau phai kan san chak ta ki wei pat ki couple ki batang kham samla couple kan thei bat senrang yo ta senrang su ang medikaniam yu mas ong Hindu ustiat yu Ahmad tamar kum ta hi kata ka snam yong markum ta hi ta photographer ya ki bro angot su ong bak yang ide ban phet no kloi te ki phet ki poi shakrao ti ka dei ka ta kan to te phisu thu hi to tang nei ta kin ja experience ni tai kong ban ang neru su si sim ta phisu thu ba kalong ba kim khlondon jing pahara ka yang tu pi ti ka don em ko jing to ko kum bong I ba khongmen ba lada kajaka ka bajudon kum gani ka attack khamtam le kala le ka por ubanai April ka takamot ka de ka por bala kayor kala hamum te kala ka tha ka kala adu kala hamduna ka te ka sup kini gini ki ba man ka por ki wan cross pe na Pakistan pi cross ka border te ban wan pun dia kala amde ta ka ba kani kamde ka asin benengkong ba ka ja te kala de bandon ka te ja pahara la kumno te ka don ka jing thut na ka liang ka intelligence na ka jing suthu ka ba ke bangasngap di stai kita kamot tanah common sense ka don ka ka ba ka intelligence ka khamya ka kong bade to tingnya pa kindet ka operation sindur na mar ka kung ka jing sngo ka jonga kani ka jing pen kani ka jing ther bom but pen prai kini ki ketem Lehnoh kamla pen tikna ba kum kini ki jat kam kum num jab yang ha hadian habot ti kum nung ila pen tikna ba kini ki jat kam kim num jab yang la sai hadian habot ling ba ka operation sindur ba khong man na ba perlong kami ni ka operation sindur ka sarkar nitip bakla IT lo da ka Indian Army ka ba kantub ya ka infantry army navy but air force hakarai jonki kumno banne ki te lakatar da ka final manong hoan le ek ba phim ka badai ka habwan hina ka central government kishpantem te yong le phila rai kini le kata ke bagi le kata regni ka operation sindur kalomba ki breu hi kinom jam ya u international boundary u port usam Pakistan Hindustan to line mekinam ki jingyat ki tang ni ki jingyat ki sipai kinom kam kini ki international boundary India and Pakistan ba kajo ko poro ba kino ki nor ki airplane banya de ki pilot kinom jam saka airspace ng Pakistan ijingle no ki kalong taman lon ta ki missile but ki latep lo pa hai ek to ki tem jong ki Lehnoh ki dan ki bomba tang ki to hin ki bom te ko kuma ona ktin pareng ma kadon kata ka precision kamut klem pen pra ka klem penyap you kita ki civilian ki nong song innocent people klem jai ekum kata te kamut kadon be ka jing thau thik tangi ta ki ketem jong ki Lehnoh kata ka de ka we tamba kata ka kom pen kre pat habangi pen kre ya kum kini ki inong kini ki kathma da kam de ka full blown out war tamba kala de hi kata ngan ong no kum no ka digital technological warfare nei tingna ong kum ta te kamut haba pipe daladap ko operation sindur pada kidon ki beri ke belayap at phowengut sasangut ki sipai ru kumju te kamut ka sarkar ha ta kapor kapuson to hatu kapuson puran em ban pej ba kita ki beri ke basong gini ki borders ru kim long affected kan fisu at phowengut ki beri belayap ko ke jing imru kolong ba kongsan kadai kajing thmu jong ka Indian government kalomba pan ha bom tang hai tu ki ketem bikitep kadai jong ki Lehnoh te tu tem jong tu ki Lehnoh kitan ki bahaya ngasem jong tu ki Lehnoh kidan ki log ki tanga ki khon ki tu ki de ki ai ki log ki khon ki de ki civilian
terrorist udah sipai, sipai. Utur udah civilian. Tapi kena bagi penhabang bagi chang masai. Ki civilian ki civilian kumangan Allah. Kita ki terrorist civilian. Tela ke tengah ki kuan ki don lang, ki kan ki persa ki mama ki banan lang. Melaban kiar yata tip. Baru di ke semua jadi nama kumai fi. Arfu ingut kibriu batsasan ngut kita kishpairu katkum ke research katkum ke jingpuli minyo na ke TV lani ke dan social media ke semua jadi. To syabangan ong kata jubab kata skwa ban kawai ka ba internet kalong ba syaban shim ya ka action dai deka army bat ki air force bat navy ti kawai ka ba Prime Minister Modi hak tu ka meeting wang bet ki ba giving them free hand kata kamut PI lat kata kan kat kum ba ka sya ka dan kam ka operation ba kan yat kum no kan long professional bet kata ka ba internet Kalau ngelak luai. kalau kum tak kan kila ban le ke kum ba ki kwa ban le so to menta ya kata habadon kano ka kenja jingele shubo kan menta ka jing temu kalong bet tang kumno kombaong ba kongmen ya kitu ki kitem dai ki kitem ki interest infrastructure ba ki ong kat kum ki report ka belon kum kan dai teli mo te ka jing temu kalong bet tang kumno ban attack ikitu ya kata hakapor ba attack ikitu te habadon ka jing mensau shane shatai pimlam lalat ya kata ketika kalong praktikal kan kata melalat sendo ya kata melalat lada kadai pin pet nakatu ka action baka sim na kalang juga India ya kitu kitamru kadon pat ka retaliatory action na kaliang jong Pakistan ki persyang ban shoot ki missile ki drones ki pha ki drones ki brio jungi ha borders jungi ha kitu ka punch ai berkhot kitu kila don ki bela ayap labun mo tikadon kata ya kata collateral damage baki kot akan ka jingele kan don be dia kata kalong ke hoi ke bam lat handai ka ba khongsan kalong ba hadu kat no ngila ban poi syak ta ka jing temu jungi kan la shan em ban penjulor ya tu ka ketem hadu ba kan pentelat ya katu ka board jung tu ki nung Lehnoh ki terrorist hadien habot kata khongsan To Shuh begini Ahmad, balik ke Pakistan ke Kyrshan kini ki kam Lehnoh Persya ya kari India. Kan sangat nafi ba kongmen. Shuh begini Ahmad kata kari ke kongsan Tang ngasai ni berkhan ngetip ba hadir ma peniakla de ke India ba ke Pakistan. Nado katu kadan ke ya surat ke ya bu. Pihoi we te ke hajin draw you to line right left line India and Pakistan boundary the bon ki Hindus lani ki Sikhs ki badan mamanta de ke Pakistan ki wan not support India but kini ki Muslim ki badan po India jet manage Pakistan te ke jingi apni yam ha to ko pol de ki rel ki brew ki pet ki balaj Pakistan ki bawan se India Hincam de kispa ki yam akirel sha penyam bawan nang tena ki lap ki Muslim ye ki Hindu ne ki Sikh ki penyam ki pok te ke jo ni ki Hindu ro ke jo bawan te ki lap ki de Muslim ki penyam ki jo na do ka to pila ben mundur hado menta kanya shon we kam kon bat kham tam bat ke paramajan jungi kini Pakistan ngatai ki sim baka niam bedi bala pan kala mai ki ban pan bon po hi India kham baka Pakistan kan long go we kan niam ban kunto bi ke India baru di kawai ka long tat kumne fi ba ka Kashmir kadai ka majority Muslim state te haka jinget kapapenlong ya Pakistan sipang ka two nation theory bok mo on the basis of religion katkum kaniam majority Hindu majority Muslim mo
tiki snow baka right jongki ka hok jongki ka dei bak Kashmir kan non batki ka shulong na pat ba usiem jong Kashmir udai Hindu usain banyak join bak India tekat kum ka jing interpret jongki pak kalong kumta ti Henry kata kala ayat mo Henry hadian ha buat pat kisam baki Pakistan kimla Shuh ban le da kabor persya kan army to army dan defense to defense ki pendun kam de kini kita risk kan so te kalong no ba terrorism practice by Pakistan has become a state policy kalong nak policy jong ka state dena ta kadau ba kini ki ketem te jong ki Lehnoh terrorism ha Pakistan kinum la da ban le ay klam da don support na ka Pakistan so te kata ka support te menta ki juang kan ba kani ka army ha Pakistan ru kadon bor khambun banyak ka civilian government so kamlong po India dengan ta kadau bahkan bor jong ka kan yai beteng kan yai ne kan yai kadi ka kalong ka policy jong ki banle ai kini ki ai persya ai ke India haba pikiran sepang kata ka support ningkong ya kita ki rukom pen kre shwaban pentri kam ni ka operation sendur kata kamut ni hatu ka sarkar pedeng kala factor in em ya ka China namar ngakli namar kema galwan galwan arhajar arpo China India to kadon kata kajing yasho apeng joki tamaka India kapan kenran din no namar kadau kadai ka ni kidau lesi kadai ba katip ba ka China ka kham khlan dingi kren hakanu ka aspek ru ti hatu ka kan kli fi baru di hatu ka sarkar pedeng kala factor in ya kita ki possibility namar hawa hadu ka Pakistan kan yo jingarap na kan yo jingarap na ka China tat semua ka bi tak question ke babiang ba ma kan menta ka phila kham yar kan ni ka jingi kren mo khendiat haba ong shapang ka Islamic terrorism pide ban kamau bah China ro kadon kala persang bum kata kidon ki Muslim area te ka China ka sutho ban promote ya kanu ka ban ailat than ya kanu ka ikenja kan ka Islamic terrorism kala ban kata ya kiru hadian habuat so hasin jang itu jaka bakidon ki Muslim population te kajing factor in bakili mo phi ka don be kajing factor namar ba kini ki planes baki penun kam ka Pakistan mana kani ban shoot kini ki planes jong ki India kidai ki made by in China tugi khot ki JC10 mo ni penun kam bo de ki Rafale aircraft French aircraft but ki mix Russian ki Pakistan penun kam de ki China kalong kalat ya ki China ru ban test ki weapons jong ki planes jong ki mo ti henrei ba phin ong ba ka factor kan dan bai tang bak ki su kadan bak ka jing su tho hang ni ba kan ni ka hakani khenti hi ka be dei ba ka galwan ka dong la ka jong namang kalong bai ka border direct border India China kan ni kalong la ka jong kala ban factor in tang bak su tho pat ba ka China kanum involved re la de beyond a point su tho kalong ta ti ba khong men kat kum ka experience jong pi ka jing ya identity ka jong pi habis baik ya cooperation sendur ke kata ka outcome lani ke kata ka achievement bakala ban wanra hadu menta ban long ya ban pendo jati ki terus na ban pendo juga ni kam ban penduna mon pendo jati ka la ban long no penduna at least la ban ong ha piang ba job tengah mut na job no kan ya ki bar khai la job ta teman yang mentah hingi don ke ceasefire ti ngi datang ke ceasefire ti kita ke outcome hadu mentah hatu kata ko operation sendur ka sarkar pedeng kelale kelawan ra pentrikam hatu kelala ni men achieve kata ngatai kelala kat kum ka jing tmu jong kai ni mal ka sumat ban hap kitu ki tiar bomba khoi kitu ki jaka ki masong ki terrorist kita ki kam jangai naga international border support Pakistan ndai support border te ki kam jangai te la pendo ki runways ki air bases badan ki thong ki la peno manta
ki airplane kim la ban wan dan ki la ban hair nang tu hari jin penjat itu ki airport ki aircraft yang ki Pakistani road ki la destroy lang tema ka snew ka runway him la an pan kam ki airplane pan yar lene wakin tad hado ken repair ti mentang nak syong halor kata ka ceasefire ni ka jing sange no ka ni ka jing siat sipang sipor nei ke USA kalau kamu lupa ba ka di makahi ka media hapdeng ba ke sarkar ju Trump ni kalau ong ba ngi dei mengihi bingi wan ra kata ka ceasefire ke jing sengo jong pi baru di syatong it sen pi Baik mo kadai to menta hap sutho ya kani ya Donald Trump kom presiden United States ya kata hap ya deal batu mau bat ya kabor kom presiden United States ka United States kang dei hi ka kabor jongkari ka banungkong apartheid kom bagalong kan na kabor sipai na kabor economy na kabor bun ki ai kadang number 1 hi ke ba de China to ti sakawai pat kalong ba utram ka jinga dei jong ka India bat ka United States kala ya chakmat habun ki rukom khamtam le ke dei bat ki technology bat ki bun ki ai mo ki jinga dei ka defense corporation ka ba kala nang yar kala nang jelio ba ti habun ki ai ti utram kumtang ka dong ka jinga dei bat tu mo to ti menta kadai ne kata bang ba ukrim ti menta ya utram ya karu kom pin ong ya ka issue ru la da kadai ka jingele ka ya Russia ba Ukraine ru udai ma uhi ba kelem sutho ba kwa ba ban shim ya kanam hala dia ti ya kani ka India Pakistan ru ya katkum ki bami ki social media ki newspaper ki news te ka khubor ba nengkong kani ka sifaya kami na ya kata kadi jing shisha hadu katno kadi put pressure ya ki India bat Pakistan namar kata kamot tip ya kata tang baka khubor ke banungkong kawan bet Trump ta kata kadi jing shisha mo di ba khomel fila rekene du ni film data kini kai jing sengo jong pi halor kata ka claim jong Donald Trump wan ra himu ya kata ka ceasefire ya sonte ya son soyano Trump tumba adem ba brio jong yu badan te DJ mo jong ya Delhi wong ba ka phone no counterpart jong Pakistan u DJ mo jong Pakistan army mo u ba ang tong ni ya sang ya support kini ya bujli kuli ba ya sian ton to la pi kwa to so kani ko operation sendur kat kum kajing sengo kajing akum kajing sengo thu kajing angai iba kamdei ta kajing job ya ka military ru kade kajing job kum fi ong pi ya kini ki modern technology la kade na France ne la kade kita ki home grown technology ru hatu kan nu kani ka operation sendur kala pin i pat pin power thai ya kata ka caliber kum ong no khtin pharing ba kari India ka don Nila ba ini ki kubar mentag bami bon ki breu bana sabar rikiwei pat kiri ayuram wat Amerika ro silang dure ka Amerika ba Europe ro ko bai ki i ba ki terba panat kam ni India bon ki laban modify hadin ki bon ki wei ni ki penmi la ka jong ba kini ki trekam ba mde tengi ter sulai ne giwe ki kamgum ki satellite Brahmo missiles ke bashna Indian ne ko te keju kini ki space technology ba ki dan ban spy ne ban pe itu ki jaka ki telem jong ki Lehnoh ki biang tik ban thobet tik bakin habit tik ang tok pen bet nang tenas Sendang, kita teknologi kita ban subteng ya kata mo, pide bantip ba Indian Space Research Organization ISRO, kadai kawai na kibalong successful bah na hukum ka organisation na India, kaba ka recognition kelang kepertai ngibla atrai sabar kan, sutho kini ki remote sensing kiwei berkhaj wat ka United States ru kabun baki shim ki data na po ISRO te kata kadai ki shisha
Dia mentah kum kita kum ki jing penun kam kita ki weapons bang Brahmo missiles katu kedena di RDO tika bon ha ka jing si ke India ha ka jing si pide ban sutho ba India nakaliang jong ki indigenous technology kan ke bami hinala de ke India ka wei na ki balong ya chakmat so man ko ti shawing ya chakma ka ban ogi producers jong i bakin penkre ya sai koi pat ka durki bagan kli fi jing kli baru di show kata kadai habangi page ba kenu ka thama kam yarap kenu ka kariru khamta ke India metal bekla project ila di kum kata ka super power kumi ong no hatu lada kani ka escalate Shuh kan kata yeno khamtam kan kata ya Pakistan kham ting e kan kata ya ka India kham ting e phi kawai na kidiki statement bu ai Donald Trump hakaba balega ba penlong dang nengkong pinpet ba kan pabasdang kan ka jingele kan ka operation sendur dang nengkong ka statement ka bami no Vice President Vance of United States ka ong ba it's none of our business Henry gindal apet pa hadin si arki sutho ba buat kawai na kidaw baki ngatray ka United States ka persyang ban simmentah kan ya ban penlong kan ka ceasefire kalong ba India but Pakistan kilong kidi buat ki nuclear powers pro artli lada kim dai superpower kadai nuclear power tip hiya atip hiya badon nuclear khamtam utu udon ni ambassador jong Pakistan badon ha Moscow ha Russia ong ba kani ka jingle ka India ngila ban panukam nuclear tiki kini kiri fin pai baro ashkatana do men shwahi nado kapor men shadam don ka Soviet Union jong ka Shah ka Russia USA kikwa hila long kumno ban pelat nak ban poi syakata ka jingele ka bahan penun kam nuklear la kumno marba lada ka ja kata la kila tip bala hara Hiroshima na khandai spa sa upustan ka long kumno katu ka jing persiang katno yap ki beliau katno jenjar ki beliau lada long bekum katu menta kanum long tang kumtu kan long sposa katu aposa katu tiki i kata na kadakar kadau ke kawai na kidau baki sim benta kalau banwan ra ni ceasefire ka de bakata ti shwa begini achmat shwa begini tai kampanya Shuh halor kini kapang tu nya pet shwa ya kini ke durki sesisten message hi nakaliang junga ka bang kwa ban ai ka prathei hi bro kawai bakari India kamdei ka baduna kamdei ka bakom ka mga ong ipi bakari India jugi ka kwa ya ka jingsuk henry lada kano kari ka bakmu ban wan ban attack ya kari ka jungi ka kloy ban penbam khendo ya ka Pakistan banang tade kari ka jungi ka long ka beredi senrang ne kenthei habade ban pet ki ministry ba fer ki defense ba fer ki nibi ba fer ya ki sipai nang liang ki defense ministry ki ba kila le nakaliang kari India nga sungu ban ai jingi ro ki sipai ki bala len lade ban simenta ka operation sindhur banang taru kilawan sa job nakaliang jungahi nga ong ba nga congratulate ya ki sipai baro ban nga I sim hi nakaliang simet ban nga so proud hiru mga long kumunong song jagari India. Our Prime Minister has given that operation name as the Operation Sindoor, so that through that operation the Indian government and the Indian people in Indian government has given a reply back to the Islamic terrorists in such a way that even the Pakistani government, they will get shocked that how India just enter in our land, in our territory, and they attack, they like spoil the terrorist camp and all, and they went back to their own country. So that shows that what is the strength of the, Indian government. We are proud of being Indians, and we are proud of the the reaction that the country has taken against those hardcore terrorists. And I think it's time for all of us to condemn terrorist acts, be it in a country, be it along the borderline, be it anywhere, so that all of us will come together and respect one another's religion, sentiments, caste, creed, or whatever, and then support the country in this fight against terrorism. Ya ai kajing ro ya kisipai kibalaya IT len lade nak bentaban ya dai kari bat ya ka rizongi hiparo ka wai ngai kajing ro ru ya ki
Barok ki kan hun sipai ki Indian Army ki Air Force ki Indian Navy pat kemjuru ya ki border security kan ba ki bala lander de ki bala ki ingkasem banyada ya ka ri ki jongi. I was very happy that our Prime Minister gave a free hand to the armed forces to give a reply. And it won't be out of place if we say that the armed forces came in the front in the manner that they know. Indian armed forces don't need any citations or explanation for their bravery, for their valor. They have always been on top of their form for protecting and defending the nation. Terrorism cannot be unrooted. We have to go deep, and to go deep into finishing terrorism is through dialogues. And we must engage in dialogues with our neighboring enemy or the country, Pakistan. Ti kumpilayo so ni itu ki jingkren baro banrat dingkong ya kini kamle no kamde ka basuk kamut tang manchpin bread bomb lani tang manchu penprai kita ki ketem Lehnoh kamde ka jubab sekali ida kadang kaman le kadang pengila ban pha kata khubor ka ba khamlong skem ka ba khamlong chongkhia khamtam ya ka Pakistan mani hapet habang idan ngilong thma langsung thma kata kom idan ki borders ki jongi ki bakham long pores ru ngi Bangladesh all these international borders ngi dan ngi take khubor ngi diban ai ka ban kham long ting khnang ba nginum yo issue yo kum ki ni ki jat kam la shahidin habot Kumong tu bakran mantan ngatai kejinge keren kadi ba bahae ban penweng no ini kejing Lehnoh ter mo ndai swagata ni happen I ka bol mangila ban penjot ki hakane ka rokom ni ki tiak thma klem penyap ki brio hoi accidentally lene bomban se habu bom ki la ki civilian ki yab lene ki spy ki yab ne kadbala ni le pendung no itu tementang ka sa ki ni kren te ni ka ceasefire le se kala mi kata kala ban ya kren ngata iba wajri laban kampensai kata ngata ka je kren kan ya hab hogin ban de pen so tho ki ba ka bor jong ni kam de ka ba kai tu spini khndet sede te kam bha la da ngi le ki ba teng pa kai por ban pendu pen yap ki brio jong pi ngata ka je kren kan ba ba ne iba wajri ngata laban ai ta hadu PPE bahkan kan don kum kata kalat bengin yo makin yo banyak keren sepang kan ni kan pan penduk dengkong ya kan ya kan ni ke jing ki kam Lehnoh kam teroris lah Pakistan pan penduk dengkong senon ni ke di kebaya shibon namar ba kum ong menne namar ba kalong ka state policy jong ki ti ban encourage ki pi ti namar ka politics jong ki ru kaya kata ru kom ti kawai na kidaw baki attack mana kani hapalgam kat kum ka jinge pulia kan ka babi apot khubor kalong ba watla ka government ju prime minister Sharif kam perkhat ya kata ula banum tip ru andre army chief jong ki pat general Munir udon la ka jong ka idea jong namar bu don ka kadon ka politics sapdeng jong ki namar ba ka politics sa Pakistan kalong ta ba Imran Khan prime minister chawdan hajil Andre ulong very popular. Mo kita ki berkadan mo. Ti ban rakalong kumta ban penduk dengkong kamde ka basika. Ti menta ka jengkeli kalong enle akom no mo. Nakaliang jong India. Kadon don na pedeng tu yuai bakaran mentan bo ban kenja dialog. Ka policy jong kani ka government jong Modi naduk bas dengkong hi hapol bas sedang ya kani ka neighborhood first policy, which is a good policy, very good. They na takadaw ba ulit poy klam ayuro klam announce lupa ulit poy hatu ka por don Prime Minister Sharif kay tho ka khon yung Prime Minister Nawaz Sharif ulit poy hang tu po travel na po Russia po it's a very good thing and invited ya kiru por ka swearing in kitu bro kay kabiyang ba
Mereka kelam kumta nak ada baki don kini kita terrorist attack kumni. Te kami ipat kani ka policy nak ada jong kaliang jong modi ba talks and terror don't go together. It's their policy. Kani ka policy jong kani ka government. Te kumba kalong mentahi penpet nak kaliang jong kani ka offer kawin apa kani syua kani ka ceasefire kawin ka offer jong Donald Trump kalong bahi can be of help. Jadi ka policy jong ki India kalong ba ka balong sepang Kashmir kalong bilateral ngitip paramangi imdon kti nak kaliang China ro kalai hin ba kila banyarap men poi syata ka Pakistan kala welcome ban involve iki way Jadi ka policy jong ki India pa kalong nuru men syai nuru syah jong Modi ru kalong ban involve yano ru akabay ba Kashmir kalong ba ka bilateral issue jong i taga jingkli menta kalong kanne ba kumne ban num yakran ni Pakistan haduk kabae yang aban jubab ya kata haga jing snow jonga at some stage ka try gidi bandon kalat banyak keren in some way or the other kawai haga jing yadai kini ka kawai kari kan kamtam kini ki baydai kini ki paramarjan ki neighbors country gidon ka iga baki khot ka track tu mo nadu mensyar ka track tu pimpan jo snow ya kata kalong ba gidon ki brio ki nakibalong expert kin ki sibu ki bal atray kan ki kam nakaliang jong kim army ru nakaliang jong ki external affairs ru baki kilong ki academics ki bala bani kendo bat tu ki brio ki ba ha Pakistan sibu mo ki yakren sha parama ki wat ki lat klenti kumno ban don kan jing kendo mo ti mentah pin pej bahanga hakano ka jing dai ru lawat ka long ka jing yap ka thma ba kan no pin pej kumenta kum bakalong ha Israel hapo Gaza kadon be kajing keren lembah ka trak tu kadon lembah ki giri kum ka United States kum ka Qatar mo ka trei bas pangkane menta phin chuangan chu example ye fi men chuangi bot Afghanistan ba kini ki Taliban don jinga dai berhat ma fi menta kadon menin dang dep keren external affairs minister jingi Jaishankar ya foreign minister jong ka Taliban berhat ma fi kum kata ke nakadaw bale bangi involve mensual adon pangani ka track tu ka involve ka ya ti kumta kalong kumju ru bat Pakistan bat China bat kini kiri Bangladesh ber khot ka don ka kenja track tu diplomasi bagi telang ba kata nga kermen nga thalai kan don ka hadian ka bala ban ya sekarang ba khong men ha bangi pe ya ka rukom trekam menta kenti ha ni ka operation sindur ki he ki han jong kari India lani ki bor sipai kla le kat kila le kata kajing le kaba pura hadu kata kat kum kajing i jo phi kini ki artli ki benta laki de ki he ki hain laki de ki bor sipai kum no phi i rukom trekam kajong ki menta ha kini ka kenti ha bangi nujor bat ki por ki blale ki hain ki mot ki political leaders ne ki executives but the military scientists taking to like scientists because habang ipet menta kingi la kan thup lang ngan chu piano ki he han but ka military to dangi suthu e kata em kada benon political leadership military leadership kan nata ka yaad bakin ye hi gajing eyeball ka civil government ya ka military bakin sim ka action kat kum ka jing thumu jong ki man le ka eyeball mai yaki man nga thrai ru shabakin nei ru yong ni la le ekani la spell ekani ni pen tips pi ngin le no ni ap sabom jangan thai ka jing ne ka biang ka jing thumu jong ki ka long tang ban penduk pendam ki tu ki terrorist scam sam to ki la ben destroy to kata ka di kijing i kijong baro kha i kijong i kata ka i ki ja tambang ni pe ke i ba ka kat kum kijing long kijing man ka situation bata ka mut bangi i ba ki don kita ki fake news ru kijing kam ki badai ba ki bamdai bun na kiling le i hapo tv le ki rinsan social media ke ko khobor phidor ban ai ki brio haba ki us go ba ki puri kum ki ti ki jat khobor ya ngin ngai namar si ka source of information kan dai ne ru ti kum no bingin verify kita ki kuning verify ba ka jing shishane kam dai ya kata ru kata ngam la ban ong ding chula tam ban chumaham ba habwat jing tip ba ka khobor ka balong ne ka slang ni kloi ban shimit ki khobor kham tam ki ba long explosive news
Nor kaya yo. Oh, kaya yo lesin. Dengan ong yu lug lak kuno ban ker na kata kin habishari makikin kin. Ya ta tangam laban suggest ko mai pa line no ta man wajing tip na bi ki ba kham tip pila ban chania ki dei na kim dei ta ki kubor. Ibaru di pat ngatrai people khubor ru pi fila follow incident do basdang hadu mentah. Pi teng mentah kat banang mi namar mentah ka khamtam lam ya kan ka age digital age technology kan ka ba social media ka kham step ni ki ai ba kibon ki ba snap ki ina ka whatsapp na ka facebook ban ki ba khamnyar ki ba dan por hi ban wa de ka jing sharu ka ba e ab hamo bangan shu ai ka wi ka jing ong u wei u nong tho American kan Mark Twain kan wong if you read the newspaper if you don't read the newspaper you are underinformed takamut la pipule kot khubor phim tip ye but if you read the newspaper also you are misinformed takamut la pipule kot khubor phi sha inform sharp pentip bakala kan te menta kaya kata te pihap snap menta kawai ka ba kongsan kalong ba kanu ka riru kanu ka government ru la India na po United States na China na keleng kadon baki khot ka narrative baki bo mo ka narrative ka takamot kanu ka news baki ya maki ka long bait katuka information baki ai maki ka long bait ba kat bala bakan long convincing ki brio te menta ka kombaong ba hongmen haksyong pat how nong puli how nong skap kumno ban bisar ka igabadai ka igbalak ka ba e abha tang bakawai pa kalong kumne la kalong kumno ru ka jing shisha kalong ba ya ka ai ka bakile ai sipai jongi ya ka jing temu hi ka bamot ya ka babha gide ban Kyrshan ba la long kumno ru la kalong kami kanu ru komno ka narrative te ya ka kongsan hi kalong bangi deban ka ba le ai sipai jongi ya ka jing temu kat kom ka ega banyada yangi ide ban Kyrshan ba kata that is important tiba kong kini ka jing yakin ud ni kini ka konflik happening jong Pakistan baki India hadu kan nu kan kata ya kan North East hadu kan nu kan kata ya kini katan setai lamingi kat kum jing sabtu jong fi nangi kdo ya kan North East na ke jing yale baki Pakistanis kakta kan no naman mantang gitip hi ba kari gi ba kaya ri India kaya rab ban mi laka jong kari na ka Pakistan ba de ke East Pakistan ma mantaka long da Bangladesh but ki kibor bungi aso na setheru kam long ba so tanat kyong ba la le sha Pakistan sha western sector kinyarap man korup ya ka North East te believe shy man oy kata na mar paralog ba he jongki bodeu paralog jong ka Pakistan ru tagamu do China ulai te jinga sok bat kini Bangladeshi man mantang nget ba ulawan ai pensnai ka air runway le ke air base ha Bangladesh bat kataru kade hajan klaju asong ka chicken net mo wajan Siliguri ni ong Siliguri corridor namanang to kisana kim jinga sho yom natakdaw ki khot ka chicken neck namar urandang uret the haneng to randang don China harung to randang don Bangladesh te tang ti randang baya lanti ke India mainland naga North East katari kajing berngem dari Bangladesh ti baru di pi ini kan kata aku ya kan North East kan bu kelum mana ong tang bagi haleng kan North East kelum ngadang supule menehi ba kidon ki expert na China ki bala let inspect ya kan ka airfield halal monihat
Lamunihat kata ka jangai kumba 40 kilometer naga border jong katu ka chicken neck bang ti kai kata kabi kum kata kai bro ti ha Bangladesh ru kini ki pide ban sutho bakani ka kini ki bon kini ki sipai ki basab ha Bangladesh ru kidi ki bala train men cha Pakistan mo te ka don hi ka jinga dai mo ti kami kum kita ki ai bro khat mo ti ngi shirukom ngilong sa bangilong landlock dai hang ni north east kadai ka disadvantage ke bajur pa mo te ka ai ka ban kalau kadon hi ka ladang gi jengai na kata ka western sector ru Pakistan namar babun kum kini ki ai mentai bami lembaga Bangladesh China ti hakanul kom kaniat namar menta mtip ya kata tang balong ba ngi sukermen ba pi ka jing thmu jong ka China kan namar da long kumnu ru la ka China hi kam support fully ya ka Bangladesh ban le ai ne north east kata ngam expect bakan don ka ai than ka ban pendik kan namar ba ka China ka game jong ka pat ka long man compete ba ka US at the global level so to menta kum na kawai kal akta pat mentai kani ka regional ka jinglong regional pat kan menta kum ka India menta ngi don kani ka kuat bagi khot kata kamot ka jinga dai ba United States Japan and Australia mo ka jinga ka idea ka long bangi don nadu na ni north east hi shini south east Asia kom do ban protect tu ka area namar ka China ya kitu ki ri hang tu ki bahijan kadon bon ki bat ka Philippines bat ki Malaysia ki lembaga South China Sea so to ti ngidon hi ka jing ayu mo tang ba ka syong pat ka China pat hadu kat no ka take interest kum ba kalong menta ngam da bakan I full support kan tang ba mtip ya kata namar mensywaru ya lembaga kini ki nong Lehnoh na kaliang jongi ki naga ki pukini ki ulfa ki ibro khaj ka ajing rap ta hadu mental dang don kini ki ulfa ki ba paresh barwa boleh don hapo China hadu mental dang don akun ming ti kalau unum don tu la dakam don support tang balong hadu kan no ken support ki kata ki jingkli ko aban ong Shuh ma China ka kam ya ka ni khot Arunachal Pradesh menta bakala ai kateng China sangnan South Tibet Kejo Bangladesh ru ka kop ya ka partai ba ka Bay of Bengal ka de ka jongka the guardians of the Pilavan model kumbayong iba na South China Sea narrow strip pois ka ban late Indian Ocean ka don ka Bay of Bengal mudur ma phi ka no kin knyat ya ka north east ni ti long ko knyat asaknyat te habi pe pa ni ka industry team mo kani sa scholar ng bayong kasi habi pe ka suspension hadu kata kala pensitom ya ka Pakistan hadu kata ngi sutu main source of water ya kiru kumju ya ka Indus water treaty ya menu bukan jubab but I ba na ka involved ka treating bi kat kum ka jing hajing shisha na do bas dang kani ka spangani Indus water treaty ka dei ki ong ka dei ka kamdei baya bentai ka ka dei ba partition lightly ki kani ka Ravi Bias and Satluj mo college Pakistan India is with Janab Jhelum and kay Sakaway mo Ravi Sakaway ndai to lightly to tenado men sywahi kal along lupa kumta ka yu abon ka Pakistan ya ka ka sulong ngi menta kensan ngi blok ya ka to kami ka jing kelipat menta ka don ki bala tho ki ba khamtip ya ka to kan ba at the ground level ngi syam shitom ya to ko ban pen poi sano mentali bala slap kumne ta kamut ka to ko magi mut ban blok ban lech Pakistan ngi dong ngi syam shitom kumno ban pen poi sa ka to ko tere piso tikidon kita ki practical issue terhadap katno kata kalong ka pensitom yang Pakistan ka bae banang namar ba kita ki nakaliang na ki India ro don ki expert ki bakren chpang kata te ishwa bingin pun kur kini ki kren ka jongi kwa ban
Ya sengau na pi arngut kita ki jingken thok ki ba khaddu ni ki closing comments halor kini ko operation bar ko ngi I ba kini ko operation kan ya nang ni lasai hadin habut kan ja ayupan ke jing so thu je pi kat kum u retired colonel but ke jing so thu je pi ba Rudy Warjri kum u former ambassador and now shani ba comment Atang ba jing khode kan ga ceasefire te ke dei bakwa ai ga ni kran pen bet kata dengan haki foreign office mo makin keren ni kata kila aban sim ke advice ng military kum kat kum kini dan kam joki inde ke jing tentu te ke de ke pa external affairs ng tarai ta Pak Warji to ngasukwa hendak cukum kum kalau kani tat kalong ka message tat kan ya ki basngap kan ka tum jing suthu jonga Pi Marsin ja kanika attack Pahalgam Shua bangin shim kanika action Sindur ka statement ka ba issue do foreign secretary Vikram Misri kalong ba ka jingtmu jong ka Pakistan man le kanika long kawai na ki daw kalong ban wanra ka communal divide ha India so to dena ta ka daw ba kitu kila no kumba ge tho man ha bastang bai tai kong su CCM ri skap bu taw bale kata khmat jong I ukeli shoy kaniam so dia kadon ka jing shishan ta mo te ka bakong san kalong nakapediang jongiru na pediang jongi pinaskap mentag babon ka ba interview wa India ru ba nakaliang jong India shwa bangin kadiban pen I ya ka jing itali jongi menta pinpej kum ka baja menta kum ya kani ka spokesperson kidon arngut to ki spokesperson kan thai kawai ka de ka Sofia Girishi kawai ka Wyoming na po Air Force menta utu minister ha Madhya Pradesh uang ba ka to ka Sofia kadeka sister ka para na ka menjong tu terrorist ban mi kum kata ka jingkren ng minister but take action ay persayu perkhat mafi menta uniu kadon ketuki na pedeng gitu ki ulok jengka tu bapli Pahalgam basya asiat tiki bayarap ya ka gide gitu ki langtu kumalong tau fotografer kong CCM te yarap gitu ki guide ki ai gitu te ka ong mentang ala adu yo pa jonga na udu ulok jonga dengan arnut ki para men para na pa Kashmir tiki kwa apat kini na India apat balai pin ong komta ngo ba kita Kashmiri kide ginong shon that's wrong pimla ban alinit na ban penlong ba kita kisno Kashmiri ba kide nong shon kamla menta ngimdai ban aila ta pedeng jungi ba kanong divide han pedeng jungi te nakaliang jong government ha India ngi ban check kung kita ki ai berkhoj ngi ban take action ku bakran persaat kumi kita perkhat mapi kum itu ka spokesperson Sofia Girishi kumnon le kran kumta te hangi ru kadon kai ai ka bangi hap ban le ai ha pedeng jungi dinar kadaw kan ai jing klan kan pisutho larangi pen I ka jing telingin la da wat da dai yaw da China ro kan long da kumwe kata ba kumsan Ti kejubab markeliang jong keri India hakaba yadai bat kejing syak thombor hapa halgam kayeng scam triang halor kanongrim jong kahok jong keri ki khana pateng kin yai kedmau yaka kum kejubab keliang kaba shong nongrim bat kaba lapin bit pin biang bhana dong sedong nadu karu kom yalam kaba klem jing bakla bat kaba long kat kum ki kendon balabu kam simdai tang ka kam ki bor sipai henry ka deiru ka jingpen I perthai ya ka bor sanchar laj luj kari India ka jing therbom na phang yani ki ktem Lehnoh kamla ban long ka jingpen tikna ban rat ding khong ya ki kam Lehnoh hadin habut ya mintahi ngai khuble ya boro angut ki nongsim benta ki jongi hakani ka episode iba khongmen ka iba Rudy Warjri kumju badi fi ki nong pe ki jongi hadungnya kendopat hakoi ka episode Lisbon. पुलिस मिस सीमा जी अभी पुलिस स्टेशन आई है
रुकिए, वरना घर आ जाएंगे। क्यों? लेकिन मैं अकेले दूसरे कमरे में जाइए। आपका बेटा